Kubor nakaslem jong unongsan hima. Watla nakapor gipulit katanan Anti-Narcotic Task Force West Khasi Hills gilayay kem bat yay petngor ya kajing kanray ba kajing don jong kinong khayi drok haki benta jong ka West Khasi Hills bat kamtam ha kasor nongston henray hadu menta kajing temu ban penpoy yu drok hapo kasor nongston lingba kinong khayi yu drok kadang yay beteng kat kum katalong kubor ha kabay de ba kani ka benta laong ba ha ka step jong ka singi thok ding jong ka tayo ha kapor henyo ba jimen step kipulit ka ANTF West Khasi Hills hadian ka jing pen upshrep kila yo ban batno ya ka way ka kali kamay ka badan yu registration number ML not san M iwe henyo san ya kabalanya do te borlen merthong lai pun rius nam karta na maurang ramrai West Khasi Hills ha ka way ni kijaka ya kabala tip kum ka jai do kro ka bahap apo ka snong kse ko long West Khasi Hills ha ka surok ba nongston shillong shu ha ka jing khanra ki pulit kila yo ban bat no yo we ubrio ba shong ha ka te ka kali ya kabala suba jorbo de nong khai drok bat ha ka jing talasi na ka met jong u la yo ban kurop ru yo drok heroin wadon kumba nyo gram kapisa bat kiwe Yau te ubrio ya kabaki pulit kila yo ban bat ya kabala subaru ba ude nong khai drok latip kerteng kum uribok lang lingdo arpu arsnam nakasnong mauyong lum sentiu West Khasi Hills bat kajing to okit jong ki pulit hadu menta kadang ya chakman